Play Pibaro, Ipidang Subhai Pi, Sapiyit Kami, Bagi Kubor, Baman Kasmi. Mencem tiyo kalau mi ke order na audisi jong East Giant Hills ke notis ban anom ailat su je kiniki karkhana bi ain bakin yai peteng je jing terekam joki ti hadin nang ta mata kesngi wan ai sedang ka ultimatum ya gani ka State Pollution Control Board ban lek wud halo kani ai por san sngi ya ka Meghalaya State Pollution Control Board ban khangno je kiniki coke factory bi ain kibala pen jat ya kemariang om gi jat kemariang hanrei ha cukup poru ki yai lain ya ki bor jong ain nadu ka Meghalaya Pollution Control Board nadu ka District Council ki Forest Department kumta terter te hadin bengila wat ki bat benya halor ke jingwan kini ki coke factory sini spok ke jela jongi ngisem ngilap ngisem ba kidai kini kijo hiki coke factory ki bala syakbe napo Changlang district jong Arunachal Pradesh kidai kijo hiki briu ki try hadin bekila syakbe syak dismantle napo Changlang district jong Arunachal Pradesh ki wan ban sedap ki wan ban penbit ya ki briu jongi da ke ba suai kita ke bai benemi supun syak kerteng da ki try jela jongi ki ban penjot ya kemariang ti ngimban se habal lada namar ngis ngoto syai ba ki try muluk kini tangi taki bai commission handai utrai hi pepenya je kini baro kini ko factory dai kibar kibru banabar jadi hello kini kena brim ni yeng bat niai budin bat lada Meghalaya State Pollution Control Board kamla ban khang no ikini gi coke factory ngimman se ban yai da koi pat lenti hadu banda poi ban hadu ban ni la ban khang ban ikini gi karkhana bi ain poga jela bhai ngi hausnem arjar hausnem khatndai spak ndai basan atau Patrik Julai hapo ke jingalam u Dr. Don Didi Lapang u Chief Minister ila constitute ya committee keba kata komite ke single window agency ti hak tu gipor ke sarkar kasih chung chairman jongga kata ke single window agency da ki chief secretary handai keba ipla hakani ke sarkar ke bamanta u chairman jong single window agency de chief minister hidaladi ti nagling jungi ngidawar ko jok por sarkar ban scrap yo ni single window agency lani ban constitute no dagawe committee khnang ba ki bukan ki karkhana ki project ki bawan ban invest ha jela jungi kinlong ki ba shai bat kinlong ki ba katung ga ain nomor ba ni ba dari phai gini ko factory sport East Giant Hills pas sport West Khas ngilap ba kiyo tangi kata ke single window clearance handai ki klem yo pat ki kot ki NOC na ki department of affairs na do district council na ki forest department handai ki su yai lai ya ki board kini department of affairs badai pe ban issue ya kini ki NOC ya ni clearance hagi jingi debik tigi karkhana ketangan pencai kendiat habiya dei kat kum kato kam dei ke order kadai ke notice ka ba kren ba kimla ban operate claim de yo ya kata ka CTO consent to operate ngila aku belai ru ya ka Meghalaya State Pollution Control Board bat ya ka Environment Committee jong ka assembly bakila simkhya hadin mengila ujor kila akhir kindala akhir bat hadin bengi ekran bat di ba karkrang mentan ila kran be ko basai yang ba hadu menta badai ki kindai ki illegal pi kimdai ki legal ki tu ki bayo ya ka CTO CTE kini ki dai ba ki illegal kamut tangha thop kerteng ru jinjar ban wadi gini ki try takidang she penlang na ya kita ki kot kisla ki bayo naka elaka jong daloi te menta ki kini meneru kidang lech tai bat kidang lech check kidang survey bat ngila kelilu haju ya kata kopor ki khatsan tali ki kok la da mau hapo chalang ya kitu ki ba ki ai order ban shut down ban closure kila ada closure notif tak ban dismantle hendrai ka bas ngulung long hadu menta 4 dismantle hadu paka MSPCB nak lan jongi ke ai nak ka kai maki ki hablet as per law ngirung ngin lek ka an jong telada hadin bakat tu la ngi la bu ya ka to ka non cooperation movement ko government ka balai force ngi ka to la kut bat ngi la yo ro ka jubab ya halor ka to bagi ke la pha her wot ke la pha lek kat kum ka an ka kanon tangi na kalian jongi ru ba ngi kwa ban ai ka wei ka message saka bri pat saka elaka setengah
ba pai ba kini ki bawan set up ikan ko illegal coke factory hapo ke elaka su tengah bersikip be kidi ki ju hi ki beriu ki bala syak be na po changlang Arunachal kidi ki ju hi ki bale benemi tangi kentu ba kini ki pajung ki elaka mi pai ba be kini ki beriu beri kini ki long ki ba be khanang ba kami mariang